Phim ju ong wat tang shisien ruh ba phi ïeit ïa nga. Ngan ong kumno? Phi mut ngam lehraiñ re? Haba pur phim ong tiang te wat tang shisien ruh phi ïeit ïa nga. Long, ka dei kamram jong ka kynthei seh ba ngan ong. Ka jingsngew te ka jingsngew ong. Haba pur phi don tang sngew te nang mno pat. Phi shu ap tang na nga u shynrang te. Phi mut nga ngam lehraiñ re mo? La ar snem phi don bad nga, hato phim don jingsngew ei ei? I khun ruh i la heh. Phim kwah ba i khun in kam kpa ïa phi? Kwah te kwah kein ba i khun in kam kpa ïa nga. Tang ba u tip ka lok kein. Ka treh lem treh ban kam lok ïa nga. Lada phi kular hok ban ri ïa nga bad i khun jong nga, nga lei te nga long ready te bah heh ban ïeit ïa phi. Shisien hu ba ka kali ka la ready. To tip ba u driver u la ready lypa. To ong noh kein ba phi ïeit ïa nga. Nga ïeit ïa hok ïa pho, kmie u bah. Nga ruh kumjuh te bah heh. Te ong ngan dit. Ni lehraiñ phi mynsngi ruh. Ni lieh tyllup da ka jaiñ. Ni to. Doh nang.